Ka Christian Endeavour Society jangka balang Presbyterian Siden ribhoi sepni Presbytery haga khat tarik risau kala penlong jaga yau bambang food festival ban penmi pisa nak benta ban pentelun yaki kam jangka la please dang yakani ka yau do uba Rocky Marwen kumukongsan haga jingdon rengkat utemen basan S Rani temen basan A Shongwan u presiden ka CE Society ba ti mensong urang ba shnong ba IK lapang lembat ki para banget jangka balang Presbyterian Siden. Ki khon samla bat kilong kumi jangka balang kilami shakmat panwanra yala ki jingbam ba shngyam ba kenthop ki jingbam tenrai na themri bhoi ki bala shet kerpang haki tendong sit bat bon jat ki jat jingbam ki briu kari India China bat phareng. Kipat ba na kishnong ba marjan kilayatu chamadan football Siden ban mat ikini kijing bam basnyam hakane kasngi. Uba Rocky Marwen ula panpaw ya kajing skokmen bandon benta hakane kasngi bat ula ai kajing ro yakinong yalam ka CE Society kibala pendon kam da kane kabut ban penmi bai seng na kabenta kijing don kam hakijing tre jong kane ka society. Ula shim benta hakane ka kam da ka ba penno senyang syaka society hakane kasngi. No. Allah do sibik dunia. Ni dok hacula. Tah. Entah. Ni cucu. Minta ka dok ha perso gang penkrek. Gang don aku pedang jong jing penkrek. Baning kong ngi penpau ka jisungu yo blay hakan kasih barkawai ngi penpau jisungu yo blay balamba gane ka social media ka baki wan alam hapeng jungi gane ka por ka jing temu jungi kum society hi ka long ban tri fun nam ta society bat PUE hakane kasni ngi don khatnyo tli store bat haki store bat ka per ngi don laki jong ki items te ngi khot ngi wear ti ba ro ti pat ba hakane kasni ba kajing yarap ka jong pi kajing slot ti ka jong pi kalong ka jingkar khu ya society ka jongi bat ka jingthu ka jongi hi ka baning kong kalong ban pi fon nam ta society ka jongi wish ba beli lamba juga ne ka jing pelong jongi ya kana ka food fest kalong kum ka message ya ka jing pelum pelanglang jongi ki samla baro baki ba ngidon hangne ki ba per ki dong ki don hangne apa shlong segen kalong ba ka jing pelong jongi ya kana ka food fest kalong kum si benta ka jing wanra ka jongi ya ka jing teli ya ka jing ya long ka wei ya ka jing long ya ka jing ya it ban kentiu ya kam ka jong blay syafang Ban ai kublay ya kinong yalam jong ka society na do president secretary but ya baro ki members jong ka CE Society but khantam ya baro ki nang isyum benta jong ki khat nyaw tuliki store no ki bala nadu menit ngayo jing tip ka jing pen krek ka balayat syat pilaya du thia du dem Henry kini baro kinde kaburam kabangi pen krek bat kaburam kanlek shoblay kumbala matpan lai advisor kadi ki sisa kabangi namla banlen bakino kino gikam ki bangile hagane ka jingem jungi baman la kasni nidan be kata ka jinglo jingset mar khlem ka jinglo jingset khlem da don hi ban pelut ninam la ban penlong ya kano no program kata ninam la ban la dan niat hado no ka jingem ka jungi baman la kasni ban ngasotuna bakum ka sini CE Society jong Siden maka youth week youth Sunday jong pi kalakut nakadaw jong jinglong jong kamarian ngalayo banwan hapo dihar food fest jong CE Society hangtu ngalayo banwan banisim bantalem barkikun samla jong ka mautunum CE Society ka condition jong kamarian ka numar bajur uslap ni iba kamlong hatu ko por Henry wat la kataru blay la kurkur do ula penang iti program ki bajot bat menta kasgi kari kasgi hanga ba blay ula ai ni kamarian na baitunat kari kasgi ka ba kikun samla ki penang ni food fest nangit ba kani ka program ko menta kasgi ba ka jingtrish tong ka jampi kandai kum shibenta hanga ba pinsayo ban khet yo so jam jinjot bat kani ka jing persang ka jampi kandai tang menta usnan ngalai bun tulikisnan manusdan ngajui ya kani ka food fest hamahakali ka shnong bat ngaju ngakenau dang mensum sudah ngadang yo ya kijing bam kijing tak na kani ka
food fest ke baman senam agak parlok kelai ai subha yang bangan wan ban saki tege gua akwa ban pasat lem hati ikon samla jong kali balang jong kali society naga sam jong David kasam ke ar pulai ke bawon ucai ulong nak lambrot jonga nanam kedu kani kasam ke keren kani kasam ke penkemau yang IAP wala dan idon haganon no chien ke jongi samla be kani gala keren shai balimba utrai ujongi ubedei uta unang ap lambrot jongi unongnya lamu jongi warnam khuslai mapi warnam shifting